Ka Henyu Trap Youth Council Riwarmi Circle. Hapo ka jingalam uba Edmond Kongai ubade presiden hakas ngibalang kalalik ban kenra kensan haka jakasa akibar jala halang kawet penursela. Kibatre ka surok bypass Shillong Dauki. Hakane ka jinglai kenra bakendit jong ka HYC ya ki kwat kisela kum ka labor license bat ka work permit. Kine kibar jala ningkong kilapen ibor ya ki khot jong ka seng ban omtre ekran ban pen i ki kwat kisela hadian ka jing ekran uba Edmond Kongai bodu manager baka jingwan khanra jongki kalongkat kum ki ain baka sarkar kelabu nakamta ki barjala ki bawan tre hapo ka jala bakin pen biang ya ki kwat kisela hakane ka sngi shoban mi ka jing klumar hapadang ki khot jong ka seng ki bala bitar ka jingle ikni ki barjala lawan poino ki pulit hapo ka jing lam uosi ka pen ursela police station ba nonglang ka bala penjajai no ya ka jing bitar ki khot jong ka seng ki pulit harangkat ka seng kilapet binia ekikot kisela balalap bakidon ki baklem pentamai ya ke labor license bat katok neru na pedeng jongki ki bom don ya kikot kisela Labor license ID or work permit. You apply from the government, labor government department. SBIs. So all these things are very like because so many Khasina, so many tribal from here. We apply to join their company block and then he will take responsibility. But till now, so many Khasi how many katagaan ko. The plus unle nong try ko hasil sanspa. Ingin niya dagat ang pansya ki work permit baro udah nongdan maru try ini lagi dan sa askan bukan ingin sinopsian. Ya beda ka ay. Kataga work permit bolong kuno individual na Une usabon try une udi banyo ya ka work permit pihak apply. Nakalabo department yung kasikal nila. Singap siya. Yan ang kalaman plat kini kini syaman kami ngangak unit au ka jam pomlom kini siya dukan man kami kim judon ka. Kata ka bagian lengkap. Ilap. Kini kim skill dia dapat ni nang ni. So bendera kita mandan kan. Kami buat tangga. Judon ka no. Ikut nila. Mematay kamera trailer daw asnem ta amni ni wala ni check kita work permit antala kita asnem kita work permit ngar ngadai authority wan authorize pila kata disen ngalapan ni kali seki ngapan kali ke poli di ruang isuan tatap ngalapan ni kali samsar ai kali sega pangantip dikini kita betul electric ini ka anjadi ka bapa bukan lembaga desa kan diga you kani nu bomyo ya ka bomyo ka work permit dan ka labor license nila man FIR kini company but way na bring ni ula ka biban siusan aja siya ka ban mau nong tray ba wan si bi hanya biban siusan spa ka an kala to iwan lang ka dan mata arsna umdan ya ka work permit labor license kemod ule you hang ni matau di sya keleng-keleng dami khat arbaji sam pomlom sam ko jam modo ban likale ngingilap temle sekarang tu usin tu Bisa kata ka di kaway ka pa mangingiwan hangi. Entah nga ngali support dekhar ngamdon ko Islam sabe ra. ini dalam Nimtang ni kan ni kamu yo kamu jongi. Seni umi yo kamu. Jaman tahu yo kamu iwan kini ki bana-bana tetap ndon ko Islam ndon biang ni. Ndon ni sia sa. uba Edmond Kongai haba keren bat unong thok kubor hadin baladep khenra ulapan pau ka jing diau namar ki babon kinong tray kide ki barjala nadu ka kam supervisor nongnya akali nalor ki kam katba ki khasi pat ki duna bha ulong ba ka jingwan kane ka surok kade ka jingmantoi nakamata ki samla khasi banyo kam yo jam kamtam jo ka thain penursla henry da kompong pat la trailot da ki barjala kumta ka seng kadawa na ka ARSS kabde ka company ka bashnai kane ka surok bakan thung mardor ki khasi hakakam supervisor ba driver nalor kiwe ki kam lem kumta ka seng kan sa shim da kiwe part kisinjam kiba kamteng Copy the police station one and then the Rama Shop
and then the soda, because it that you already Xerox na that the rules of the Meghalaya identification. Actually, that copy we have already before we have So why did you follow that the rules? what we are not follow. You don't have the you don't copy the all this the Xerox levelation to precision and then the Rang Bashinong and soda also. Do you don't know some Rang Bashinong soda? Further we know. That's why This you is the need. land of Sultan. Yeah. So you already submit the levelation all these the workers. Ka jingwan ka jongi kum ka seng ka nakaliang ka new trap youth council riwar mingi circle ka jingwan ka jongi menta kasngi hakani ka jaka kakam ka jongi ni ki company ARSS ka badai ka way ka company ka batray yakani ka surok na Shillong Chadauki ka Shillong bay Shillong ka surok Shillong bypass ka jingwan ka jongi kum ka seng hakani ka jaka banwan kansan banwan jurip hakani ka por hakani ka sngi ka bamenta kalay halor ka nongrem ka pa ngi nagleng ka seng nilayo ka complain ban nilayo ka jingujor nakababun kiliang khamtame na ki lokal ki jongi kumot ki briu ki jongi ki badai ki paradok prasnam ki ba tray ki bakta hakani ka company te ka jingwan ka jongi ban check menta ya ka level license bat ka work permit yakini ki dikhar ki ba ban tray yakani ka surok hakani ka than ka jongi kalong ban check ikikot isla ka jongki hatu kabyang lani kambyang te ngilalap menta kasngi dakiba daki spangut ki dikhar ki batray hakani ka company kumbangi yo ka jingtip kumba ars patam ki don hakani ka company ka bagi tray menta te nagalyang ngi kasang hadin mengi la iba ki briu ki jongi kim yo kam lani kim don hakani ka jaka ban tray te nakum na kasang ngiwan chakhamat banwan hakani kasngi ban khenra lani ban check yakini ki khar ki bawan tray hakani ka company ki bawan tray hakani ka surok hakani ka dong ka than ki jongi ban wat yaki daw namar balay bangi ki khasi ngimyo ban tray ki product prasnam ki jongi kimyo ban tray hakani ka company hakabaning kong kumong ngai phi ki babu ne ki batray hakani ki dei ki briu ki jongi ki lokal ki jongi ki batray ki company ki don kumba laipusan hadusan pongot bat kai ki barjela ki dikhar ki batray hakani hakabaning kong ki don kumba tangar putam Andai ke basoling ngo yangi ka seng hadin bangi lawan menta ban check lani ban talasi yagini ki dikhar ngilap bagini ki dikhar gidan hadu ars patam ki batray yagini ka company te ka seng ka panpau ya ka jing susi bat i panpau ri ka jing penram ya ka labor department jong ka sarkar jela ka jongi kabala shu ai pathar ya ka labor license ka jongki khamtame ini ki dikhar ki batray namar ngila check e wai pi wai ki dikhar hani ngilap ba ka labor sen jongki kaladon ka bala balit kadon ka ba ke kidang apply kidon ki badang up ya ka jingyo ka jongki ya na ka labor license ka jongki nrai ka bang ipen pau ka long ba ipen ram ya ka sarkar khamtame ya ka labor department namar ba kala issue pathar ya ka labor department ya ka labor license ka jongki ya kini ki dikhar ki bang imtip ki wan na ai tangki kot ki sla ki documents jongki ro kimdon ki police verification jongki ro ki ba maki ki wan kinu ki jelaro kimdon ngipen pau nakalang ka new trap youth council riwar wingi circle ngipen pau ngipen rem ya kani ka jingle jong kani ka labor department kabala issue labor license claim dadon ka limit but claim dadon kata ka jingbu kendon ya kini ki barjela ki bawan tray ya kani ka surak ki jongi ya kani ka than ka jongi kasang hi hadin bangila ya keran ngilabu ru ya ka warning ya kini ki dikhar namar ba kaseng kalalap nakapor siya kapor bagini ki dikhar hadin baki tray sigini ka jaka jongi ki babun ki dikhar ki syang makia ki di ki rung ki dukan sya minimit minyong ki lap yaki tena kaseng ngilabu ka jingmaham yaki ni ki dikhar banang ni sya khamat ladang ngilap yaki ni ki dikhar baki syang makia sya ki surak baki rung sya ki dukan sya minimit minyong nagalyang kaseng ladalap yaki ni ki dikhar nginom don ke jing bakli ai lada jia ka basosi yaki shushu nagalyang kaseng ngipen pauru ba yakane ka company ngila ekran yoni manager project manager joni company ngiong ba gide ban tap iki khasi lani ki lokal ki jongi ban tray hakani ka company ban ngi khot ngi wer iki ki product prasnam ki jongi ki bakwa ban tray bakani company wan ban kendu ban ngi kaseng ngi ngindon ringkat bat ki ban pendrung namar kumbalong menta kani ka company ki khasi jongi ki don hangni tanglai phongut kat ba ki barjela ki don hadu ars patam kane gadai ka yurot yangi ki try jaka kane gadai ka jingi orot yangi ki try shnong ki try muluk ki bangi dai ban yo kam
kambun mangi ban yang ini ki barjela ki bawan tray sini kasurak sini kadong katang ke jengi hot ngimla ban len let's say nakal company ngilai bandon kita ki skill ki engineer andre ngimla dai ngimdai ru ban len ba ki don ki post ki ba ki khasi jengi ki la ban tray kum ki driver ki supervisor ki helper but ki way ki ba ki la ban tray hakani ka company ki babun ki post ngi ki don andre kum balong menta pilih katto ki dikhar ki bun ki dikhar ki bomdon ya ka skill ki don khar don je penjap ki dukhan ki dikhar ki ba ngi dapat ngi ki ba kimdon kata ka skill tingi pen pau ngi pen ram ni ko company kamar ba kani ko company ngi kawan ra da ki dikhar ki banabar jela bantrai hakani ka surak da ka ba klet bat lane nyoben ya ki lokal ya ki produk personam ki jongi bantrai khamtam e hakani ka por ka juk jong ka jing kerdukam ka juk jong ka jing bom yo kam bom yo jam ki beriu ki jongi hakani ka than ki jongi teling ba ka jingwan jongi ka surak hajing sya ka dai bandon ka jing yo anong yangi ban yo ya kan ka kam ka jam lan di bantrai penban kalong pause ba kini ki company ki yai lat bat kim singap ya ka jing e bat ya ka jing don kam jong ki beriu jongi tikumta nakalyang ka seng hakani ka singi ni wan ban khnra ni wan ban ban talasi daga ba ngimshem ladon kanu ke jing pentip syaki bor jong ka an ngimshem ladon kanu ke jing yathu syaki police department ndrai kum ka seng ni wan be syakmat ban yang rang ba wala da kini ki dikhar ki don kum ba ars pa tam ndrai ngi na ka seng ngin yakhun nam ta ka ribe ka cha ben khamtam e yaki parado prasnam ki jongi bakin yo ban trai yakani ka kam khnang bakin la ban kershan yala de bat yaka yang kasam ka jing trai jong kini ki company hajing sisa na kalyang ka jing ka company kala train mitala jandap arsenal yakani ka surak te ka sanghi kampajuan nadu baki trai henry ngidang ya kendu yakini ki dikhar ngi ong baning kong tap kam yaki lokal ki jongi haga baning kong kum ong ai pimene ningkong ning shap ki bun ki lokal ki jongi batre yakani company henry ke jing kali minta shailut kini ki breu ki jongi ki ai daw ba ong ba ki khasi jongi ki yo thia ndrei em ngi sutu ba kajing pen slam jong ni company ban ai tulap ki khasi jong iro kadi ka wei ke baki parada persna jong ki mla ban sha dena ka seng ngila ai ya kata ka ya ngila ai ka jing maham ki balada ki lokal jong ki trai ki de ban yo ko tulap ki de hakapor ka babyang ngimdai ban duna ngimdai ban tam ndrei ki de ban yo ko por babyang khnang ba ki lokal ki jongi ki parada persna ki jongi kin yo ban kamai lani kin yo ban trai hakani ka company nama ka jingwan jong ni company kam dei e bangin ai kam yaki dikhar yaki barjela henry ka baning kong e ke de ban ai kam yaki lokal ki jongi haka kam kanu ka department ka bamaki kila ban trai hakani ka company alang ka sang ka message lani ka khubor ka bangi pha sha ka kedi ka company kumbangi la ekran bangi labu shibun ki kendon yakani ka company nang ni syakmat te kumbanga pili asungo baki kendon ki bangi bu ba ngimsha shu ki dikhar bakin syang makya syaki surak ngimsha ki dikhar bakin le kat bamon hakani ka jaka hani uput usam jong kriwat jongi ngimsha ki dikharo bakin kin le ben ya kini ki parado prasnam ki jongi khamtam ki batrai lang hakani ka jaka bat ngi kenturu ya kitu ki parado prasnam jongi bala da fidon ke jinge ba fitrai ba kini company wan changi kaseng ngingin kloy ban yarap lani ban don ringkat bat pi khamtam namar bangi wan chakmat hakani ka jaka ban aimen sem yaki pardo jongi bakin trai hakani ka jatkam khanang bakin la ban kershan ya ka yang kasam bat yaki khon ki kiti